Hindi man ay ngok ni upor ngino. Hanga ay nguyami at raingan pinjam daso cingruan. Lamar non borhaga kerteng jami habang ako berpat ngatep menjus kapjar. At raingan hikmat kimpan iyo imenta Henry atray ngangit pa minle kamba Kami dengan mana itu ini yang biang sacisin hakan ika por kami mentah. Naga jaga syong ke jong ingin leh hakan ika por pen krab yang you try lamang ika jingruai kami minle ki kamba ke. Yo hakan ika nok pai singi wan hakan ika jeka. Dalam ke jong jingket. If you don't come, you try hakan jingim ke jong ti. If you don't come, ya ke kamba. Tu ingin leh yang mana you try. Lambang ni kecirwai kan long ru hakale air jong jing duai ke jong iwe pi we ken. Lacing eki hekat kilupa Henry atray ngangit pa minle kamba Lagi hikmat kimpan iyo imenta Henry atray ngangit pa minle kamba Rangingan hami ini ay ngulupa Bamile ki kamba Mile kamba Lajing pangkapinling Lajing pangkapinling Shisha Henry Mile kamba Lajing eki hekat kilumba Minle kamba Lagi hikmat kimpan iyo imenta Henry atray ngangit pa minle kamba Tryingin hami ni ay ngulupa Pamile ki kamba Tu ingin leh lang hakan jing duai hakan ika por kami mentah siapa ingin ngap. Ya ke ay kamu try uran ni kaman keren yang ni hakan ika nok pai singi ken. Trying you one hakan ika por kami mentah ya kaman aingu ya me. Bagi don hakan ika jeka try ben pen crow ya ke kerteng ke jome. But trying ada duai hakan ika por ben play ya ke Donald ke jong iwe pi we. Lambau men sema bakoja jome bangila men priang ya ke ay bagaktin ke jome ka keren yang iwe pi we. Nama ka jinget ka wan habang iyo snow. Bagi iyo snow ya ke ktin ke jome. Man nganget hakan ika nok pai singi ya try ben. Men pen kanya jinget ke jong iwe pi we ken. Ni IT siya ya try yang ika por baro. Hagar teng ke jong Jesus. Amen. Mademen lai sing ni pertajam lembat nga banong Jesus and Shar. Jesus and Shar, Jesus and Shar, Jesus yang ina sakti ke macam ke you try. Ini kumlai para marjan jong iwan ang so commandment yo EFE. Hagan ika healing festival. Yoro i try pilaban syong. Hoi isro sen ay nang jong pi ki ba syong ki bala. Sya ya ka singina du mane. Hari ini di kapor pat kesengi ke pai ni kali no pai. Pat ngitip haba kesengi ke dum. Ngi kermen makan wan biang ke jingshai. Ke step kan wan biang. Ngitip ya kata ke bor jong ke mariang ke keren bet ya kata. Haba ke don ke mit kan don bet ke step. Hari teng ha ke jingim ke jongi ke ba marmet pat. Ngim don ya ke jingkermen. Bahkan don ke step ken. Hakan ni ke por ngakwa ban kren sepang weu briu nak tin ke jong blai. But ke jingmot jong ke kerteng ke jong uhi ke bamot ukon jong ubadon burom. Uneu de ubriu
ke kerteng ke jong uhi ke jingmut ukon jong ubadon burom. Hari ladang ipet pat sepang ke jingem ke jong u. Ngiyo i ba hakani ke jaka sepang ke tak burom ke jong u ke ei ke baudon. Ladang iperkat ya ke jingmut jong ke kerteng ke jong u bat ya ke ei ke bau ule kamdei ke badon burom. Bat ikatapin syam na badan ni ke Bible hakani ke por ke bamenta. Pila ban plate bat nga nga gospel jong Lukas kelenong ke ba kat pra de khot ke balai pusan. Ekwa ban kran hakani ke por ke bamenta sepang uni ubreu uba matla. Uba syong harut linti. Bat udah le makia ke tin ke jong try ke ong. Bat haga gospel ke jong Markus ke batai ya ke kerteng ke jong ba u kerteng u Bartimayus u kon jong u Timayus ken. Bat ke jingmot jong u Bartimayus ke bamot u kon jong u badon burom. Hari ngelungo pat kerkom tray ke jong u bat ke imsngi ke jong u kami long kumta. Ngantip ke daho ke ba ukpa jong u Bartimayus ulabo ya ke kerteng ya u. Uni u Bartimayus balai ulabo ya ke kerteng. Banong yo ni ukod banai kerteng u Bartimayus. Berka Bible ke batai hang ni uni u Bartimayus. Kecingmot jong u ke badai ukon jong u badon burom. Hari ngida pek ya u ke Bible ke ong malaka matla ya u. Laka matla ya u nadu ke por ke ba udang rit. Haba pipek naga gospel jong u Markus kanong ke ba shipo pina pek haga to ke jaka de khot ba sopun rit ter berkum jo Lukas kat kendai lai pusan pin syam ba uneu de u ba matla nadu ke por ke ba laka ya u. Hari ke ne ke jing matla ke jong u nganget namar haki por ki ba menswa hoi kim long kum long mentang ngilengok kanong ye pika por kai yat hakum kani ka por menta bagi khulung marsin karo haba pet ye ki khmat jong ki ikop man kum baki yo i ya ka jing shai hare haki por ki ba menswa kham menswa hare pi kli ne kita ki rutemen ki ong ba teteng ki khulung hado lai banai ki simpor bakini yo bakini mat ki khmat jong ki hare ngalongok menta pat balai kalong kum ne ong ki wat ki khulung ru ki dang liat haka jing long 5G kum bakalong ke pertai menta. Bat hang ne ke tin ke jong try ke kren sepang de Bartimayus ba ulong uba matla. Uba matla. Bat hang ne ke bat haba ulong uba matla ke Bible ke batai na ke gospel jong Markus pat ba ukpa jong uju yalam ya uba unbo ya u haka ta jaka haka ta lenti jong Jericho ha ei ba un shong krong. Ba unem ke jingem jong unong krong, but unem ke jingim lang ba un shem ya ke jing sanay na kibreu kini sanay kin aya u ya kita ke pisa ni kin aya u ya ke bam kin aya u kita ke jan u haban kata ke jingim mendan ba ini sanay ya ke jingim ke jong ngamtip hakani ke jaka ki badon hakani ke jaka ne pi bang pet hakani ngamtip yok ngilong kum juro ba teng ngidon hakani ke benta ba ngisngau ba ke jingim jongi kamdei ka jongi hi ne ka jingem jonga kamdei ka jonga nga im katkum ka jingisen a jonki way nga haban kmi ya ka jingisen a jonki way but kane ka benta bangingi kmi ya ka jingisen a jonki way ka penlong yangi ba ngile ya kino ki bangingi manru ngi haban le ngapai teng ya kinong bela hakam tame badai ka sing sa jan habaki up yu tau kontrak ne ki up yu tau try ban siu bai bela Lada open up kam slam ruki haban abet hoi kila kerki ya ka bakin len no yeng kila dep ya ka por jang jing belal ada dei haki we ga sngi kila yami no san baje hare ha ka ta sngi bade ban yo ya ka bible la lada utau try open slam rukin abet namar bale wat lada ki sim ya ka bible la ya ka jing tray jongki baki kila tray hare ki haban up ya ka ta ka bible la pat kumbayo ya ka jing snai wat lada utrai uslam lada udap hadu prabajero ken up namar balai bakinong banginyo ya kata ka bible la bat kata ka bible la ro ka bala trehi dalde hari ki khmi ya kata kum ka jing snai baune utrai uni snai baunai no kham kloi hari une Bartimayus umne ru nong bala une Bartimayus uhaban abet pura na ka jing snai ki breu ki bayat ha kata ka jaka Baka Bible ka batayro uday uba matla bat tip hiro mano bale isne yo namar umla ban yo I ya kita ki ba ai isne yo kasuk ngalo fishu persumudor hagani ka por ka bamenta lala became step pimyo yi ye sho da ka khamat ka jongpi kanlong gumno thrai ka sngi ka jongpi lala ka khamat jongpi kam yo I ya ke ai ke badan hajan jongpi
Ngatarai ka perthai nakabanta jong ki bamat la ne nakabanta kum kita ki brio ki ke apa ki ui ba ka khmat jong ki kam ui e kalong be tang ka badum kami don ka nono ka jing itanat but tip mano bale ayu but mano ba ai ayu mano ba kran persat na din mano bale makia ka ba ong ni ka tien ka jong trai bo barti mayas utong ha ta rut lenti uda makia ka ba mot don bale ka ya don ba tip ya kata don ba tip la ba ha ka pisa da ka pikum ka perthai ka menta pisa kot yo ai man da ka mod ki ai man da ka wai pat ka kot da ka pisa thok ru tip u perkhat be be ka pisa la man tip na mar bale bo umat la but ting kalong kum juro ba ha perkhat ba ha ka jingim ka ba ka jaman sim jongi la ba ha kan jado ngi man la ha ting la ngi perkhat yo ha ka ba kan jaman sim ngi long ba man la na ngim tip ya ka ai ka ba bo akmat jongi ngim tip ya ka ai kum no bangi de man shakri yo blai ngi shu kmi be ya ka jingis nei haki breu ngi don ya ka bible ban ngim juplet ya ka tala no la noru ngi kmi be ba don ban hikai ba itai ba hikai ka long be kum ba kiki ong kum ta kan long namar balai ngim don ai nalade ngi long mat la haka ba kan jaman sim Ubarti mayas umat la haka bakan jado hara yo le se haka ne kesri dan bawan jeseng balong mat la haka bakan jado yo le se yo pidei pat ba mat la kan jaman sim na ba pim yo I ya ke iro ngano bi pisngau ya le de ba ka jingem jonga kalakut kumne pim yo I shakmat ya kata ka jingem ke jong pi sakut be haka ta ka jo ka benta ya ka ya ba ka katno ka ba pi pila ban yo I ba pi ong ngam don ka lawe ka jingem jonga ka long ka ba mentoy bat kum ta ter la da kam dei kum ta ngai ki brio ki num penyap ya la dia alungo ba ki brio ki baron ni ka khmat ki baron ni ka skor ki ban yo sau hanre ka poi ka jingem jong ki habang ngap kham ta me om tang ya ki rio ba kum ta hanre ngapai do ka ki rio he ki riu pau nam ki penyap ya la de ngong apale ke ki perlong ya ki parang su tho de tang ka wei pa ki la mat la no ha ka ba ken jaman sim ba ka man sim jong ki kampen issue ya ki kim yo issue ro wat ya la de ha e ba ki ken long ki pediang ya la de kum ki ba sha rem ki pediang ya la de ba ki de ki ba long ha ka ta ka benta bat kim la ban yo I bat ki sngo bet dan sho ka jing sen ai ha ka jing em ka jong ki Hagan ni jaka da pipet you ne barti mayas yo I mano ba ai pisa yo man ka sri haba u shong krong ha ka jaka haba ki breu ki wan ai pisa yo la ban tip mano ba ai yo ban tip ro kat no pisa bo yo ha ka jaka ne ka ka jing sun ai bo yo hare u hab ban lei ban shong ba ka bible ka ong ba u pa u jele ban bo yo ha ka jaka bo un krong bo u lei ban shong ha ka jaka bat ban krong nganget you ne ubri da kwa handai haban le ban shong bale you haban le ban shong namar bale kata ka kam jong namar mat la ule ayu hi mla ban ai kam you kan no namar si sir hi ka khmat ka jong kam dan ka bible ka ong ka khmat ka de ka jing shai jong kamat bat kata ka jing shai jong kamat kam dan ha u dei namar kata ka kam ka jong ka dei tang ba un shong ban su up na ki brio ban isnai na ka ban ta ba mat la kam dan ka por mestep bat ka por men Namar teng kawan kata haka jingim ke jongi. Ru haka bakin jaman sim, but haka taka bakin jaman sim orang fi ngim suto mengidon haka jing shai ke jong Chris nengim don. Ka Bible ka batai hang ne ba une ba usang haka taka jaka para bo up ya taka jing snai na kibriu. Ka Bible ka ong haka taka sngi ulay sngo ya taka parit. Ne ya taka jing ya jong kita kibriu ki ba bon na taka jaka. Habo yo sngo ya kata badon ba ya nya taka lenti ke ba usang. Busuto bakidan ki babon kita ki pajba bar ki juong rukum ne kita ki ba dunano kawai ka sense ka jongki nama ka khmat ka de ka sense bakane ka khmat ka jongki ada ki duna am ki klan bha ka skor ka jongki bat ki klan bha ya ka ban sma bat nganget une barti mayas usuto hakane ka por ma ka skor ka jongu badon bayat na ka jaka bakane ka jingat kalong kum bayat parit da ki babon ba ki breu kumbayat rally kane kam dai shu ki bai shu une dai shu ka ba shu yat malu mala hanre kene ke dai shu bayat we arngot ki breu hanre la yat da ki ba bon ki breu bar skor ka jongu ka la ban yo sngo ya kata nama ka bible ka ong la yo sngo te upai ba u yat lat nama mor kita ki pai ba ki yat nang ta bar ki yat lat na u kam ya dai ba u
nganong ye pi la banong hakan chingim chongi ki pai ba ki la ban yai lach nangi hanre wanom ai bu jisu un yai lach na ka chingim chongi amen la ba ki briu ki badon mat ngi ki la ban yai lach nangi hanre wanom ai ba utrai un yai lach nangi ngayo i hakan ga jaka ba kita ki pai ba ki yai lach na ai ka ba u shong ken wat ustang bersuto belai kan nengot ki pai ba bat kan ne ka ba pelong yo om dang ba uyo ngau hanre udan ya kan ne ka ban ong ula kali ayu kene kala banong. Fite babon ba kibreo. Kimi omat ya ka jingker ku ka jingem jongki. Bar kimi omat ro ya utrai ka jingem jongki. Bar kim suturo ya ka jingtrai ka jongtrai ka jingem jongki. Ka daw ka dai. Ba kim jukali. Haka ne ka jaka pinda pet bo barte mayas. Bo barte mayas hang ne hot. Ude kon. Jong bodon burom. Hara pinda pet ka jingem. Uem kumunong krong. Hari ini u parti mayars, u keli, balai kini kipai ba kiai laj, bat manu bawan ha Jericho, manu sya bawan ha kene kapor, bakat ni kipai ba kiadan, bat pitep kinong krong em barabor kan mau bet, kilej ban syong ha ei babun pai ba, kinum lej ban syong ha kadon ka jaka, habam dan pai ba, dia kata ada pilih cepus pejar, saya pinlap aja kinong krong. Pinum lapat. Manong fi haki sinong deh, ki berit namar belai kinum wan. Kitep bahang tahu duna pait ba, yo dan bai senai. Hari haba bon pait ba, ula bani senai. Namar belai, kata kadai. Jong kinong krong ban syong hei ba bon pait ba. Hari hagan ni keski ke Bible ka ong boleh yo sengo bagi pait ba, uyai laj. Kabamot barok pait ba, dan baisun ay yo hanre ki ne ki pai baro ki ya bar ki bot ya no ri ya no ka don ho wat lada la ban yo i ula don lupa kan ni ka jing sngo ba don ba ya na ni ka jaka ba ki ni ki pai ba ki bot yo ta usdang man kali namar hangta kat kum ka tradition jeng ki ju ki jigjon ki judon kita ki nongkrong bala bo lupa kita ki jaka ki jongki ya ke bakin syong ai ngo nganong ye pi hangi ki kristan ngim don kum kata wadi kinong krong ngi perung haki jeseng. Hari pindah pe haki wei ki jat nyam tentang wadi kinong krong kidan jaka jongki hi. Wad rafi dai i haka jalla ka jongiro. Ai ngo ngi kristan ngim don gum kata. Namar balai utrai upenem wadi kinong krong. Bar ngi pelong yakir bakinwan man syong haki jeseng. Bar ka Bible ka batay haka ni ka jaka. Une ubarti mayas. Usdang ban keli ke ei benta ka jia. Umla ban yo i. Ya ke ei ke ba jia hakmat ke jong o. Nganong ye pitang teng ha ka jingim jong iru. Kawan ka por bang ngimla ban yo i ke ei ke ba jia. Hari kan ma wanum sangap jar pat ke shentur ke jong pi ban keli. Ke ei ke jia. Namar teng teng kong ki breu ngi bun sen ngi sangap jar. Bar habang ngi sangap jar ngi myo e ke jubab. Nginum yo e ke jubab. Hakan ke jaka ubarti mayas hakan ke jaka. Usdang man keli na kita ki wei pat ki badon ya ke kmat. Bat ukli ya ki. Kay gini ke jia kat ne, balai kat ne ki pai ba ki yat nang ne. Usdang man keli, ayu kene ke la ban long bakat ne ki pai ba. Mau kum kene ke jaka ka dei nganong ye fi, kene ke bangilong healing festival lang ni ngitip ka jidei ke football, ka jai ke jaka balakai football. Nganget dari badon football ba bon ki pai ba ki wan man pai. Kamon ka dei bandon ke e ba pai ba ban wan. Namar bangidon healing festival kat ne ngidon ha kene ke por. Ban ngitip si janmin ngin kambun man kene bangidon. Lasya ingin kambun manika bamentakas ngi. Namar baka don ay day namar katangi ya don kumne ngi elom lang. Barhaka ni ka jaka la kali. Uang kani katne ki pai ba kam day ka bajaring kat ka don ay re ke ay. Ka ba kraw. Ukli ni ka ay ka la banlong ha kani ka por. But haba ukli ni ka jingkali. Ki ong ya u. Te kila ya to ha u Jisu ber Nazaret udang yat nang ne. Bar ya to ya u hang ne. Nga kasi pet ada wan ki long he mo bun sen ki ker ki set haki surok ba ki pet ba ki nei wan ha kata ka lenti ba ya kita ki long he ki ker no da ki set ba ki pet ba ki la banieng salendet jong ta ka set handa kim la ban palat i kata ka set ban wan sa surok namar ndon wa ya bar ka stunat habang ka puli ka Bible ka ong u Jisu umde nong Jericho ude nong Nazaret but u Jisu u ya pat ha Jericho u Jisu u yat pat
ha Jericho. But haba uyat nang ne, ka Bible ka ong ba u Jesus na Nazareth udang yat hang ne. Nang ne. Ka Bible ka ong Martin yos ngo mo u ya ka kerteng ka jong u Jesus. Ka ei ka penlong ya u. Kalong ke ka ba pela, ba bunsen mangingim long kum ta. Uni ba matla umla ban yo i. Udan ka sentur. Kini ki bala ban yo i. Kidon ni ka sentur, kim pentrikam ya kata. Uyos ngau tang baong Jisu. Ngastunat bahang dengan pulih biang ni kaong. Tekila ya tuhu. U Jisu ubara Nazaret udang ya nang ne. Laong bau Jisu ubara Nazaret uyat nang ne. Teng-teng ada ong yepi. Haba ka jingger ku kalawan hajan jongi. Ngi teng-teng ngilek bamsut nyaw. Bat haba ka pet dangi. Ngisdang panwat pat ya kata. Hakan ni jaka uni wamatla. Martin yos ngau bau Jisu uyat nang ne. Laleyo. Kabas ngau pelahang ne ba. Bible ka ong te ula kaang uda ong ku Jisu. Ulaleyo. Uda kaang uda ong gumno. Ko Jisu. Tingin dia pertajam bat ngahakan ni ka por laisen. Manong Jisu. Jisu. Tangin pertakam jam manong Jisu. Pitep haba ngi pertaya ke kerteng ke jong Jisu. Ukso ju pet. Jingpang ke pet. Hage kerteng ke jong Jisu ki kosi barok kindem. Telit barok on pelaken. Bolong try. Amen. Dahil nama kata uni abo yos ngo manong Jisu ubana Nazaret uyat nang ni uleyo. Ka Bible ke batay Martin yos ngo ya kata. Uklam pecho ne uklam persengap so ya kai ba kiki kran umar sentep bau Jisu ya nang ni. Ka Bible ka ong te ula kaang uda ong. Wala you? Uda kaang. Kan mau ngiwan hakan ni healing festival wanung pet ya kibreu. Wanung pet ya ki syakri ki jong blay. Hari pet shau blay unong penem jongi u Jisu Kristus. Amen. Ban pen kia ya pi de tang mau. Ka Bible ka batay hakan ni jaka. Bau Jisu ya. Nak ta jaka. Barok ki skap jar, but barok ki siya bot bet na din ke jong. Kidan babon ba ki babot ya u Jisu. Dot kindak ki brio ki baperta ya u Jisu. But I hagan igasngi nginlong kita ki baperta ya u Jisu ken. Amen. Namar babon ki babot hang ni ke Bible kong ki paj ba ki layat nyang ta. Ki paj ba ki layat. Hari de tangu ne ubreu, uba kertang ubarti mayos, ukon jong ubadan buram. Ulale ke ke bam idan buram, ba ukot sendan. Go Jisu. Ukonu David, toisen yang Ukang. Baduang go Jisu ukon jong David, toisen yang Menirmit pastoi dan keren pangga jing senai. Naman nganget hakan ni healing festival utrai udon ya ka banle isne yang i way pi way. Amen. Ngi don kam ya ka jing isne ke jong try. Ka Bible hang ne ka batay ba ang bola pertara ka bajam ba dong. Ko Jisu kon jong David to isne yang abat pitep ka penlong iu ke ni. Haba u perta. Te ki bala ya syashwa kila ya sneng ya u ba un ngabjar. Bau niu? Ngabjar. U Jisu yat barok ya bot na din umdan bakran ya siya bot bet ki kwa ban ngab ya no try bon kran hey bon sange hare u Jisu bat ki senran ki jangu ki dang yat yai lat nya kata ka Jericho ka Bible ka ong kum ta kat bau dang yat nang ta na po Jericho tin jong try ka ong hang ni bau ne u bre upen kulmar hang tabat u pertama no go Jisu to isnay nga ko kono David to isnay nga pitep babon sen ngilalong ki Kristan ki basngap jar day na margata nga no fika jingbaman ka pertakam jam bon sen na marngingis ngap jar day na margata ka pop ka manroy bon sen mangi ki Kristan ngim ka ang siya utray kiong ba ki Kristan haba duay ki duay ha ka jinglong jar jar ngim day man da kaang
Namar kata kam dei kerukom Kristan. Hari ngapet apa ke Bible. Babon ki berduai. Ki duai bet. Dah ka baki kang. Udah berduang. Ngan kang syau terai. Te un pen kia yang Haka sam lai po ke dekat ke baar. Ngan kang. Ngan linyar rame terai. Bon sini ngilah hikai ban skap jar. Nganong ya pila dah mangi. Mentarong i skap jar. Ubaman unle risa hangan ega pertai kan. Ngidan ya kecik sokia kan orang bikum ki banget. Lalu ngidai banong bangingat hau Jesu. Ngidai banong ki breu ki bakang hau try. Banong ko try tu isnai yang Menekat bai pastor Fed yang alam ke jirwai. Try te revival banong ini duai nam tak isnong ki jongi. Nganong ye pi. Pabun ngipet. Hakan nganong ba jongi lasar. Da ka pop bat kantap ke drugs babun ki tlu yang mentah kingat. Babon kingat hakata. Kada balai ngi keren nganong yepi namar tentang ngi syong lada kapat cia haga yeng ke jongi ngi syu keren nganong yepi. Tong ini ken maulem. Hare lada dori wei neki ko neki para neki henman ki kai ki ngop hakata ngi kendet benre hong ta banong. Kane gede ke bashisha. Kane gede ke bashisha. Menshwa si ong kane gede ke jingdi tang jong boruspa umdai jong bodok mentah kamper la fiwan nang kanong kalog yeng. Babon ki badi. Wat la day kini ka sinong umsning. Menshwa dang ngalong fi menshwa ka kan mau. Habang adang wan dang anong ipi. Ki arpo snem menshwa da wan sini ka padalong ko balong mentah. Mentah kani ka sor. Kam day syuk anong kendong. Bat bun sen ngi perkat baik. Hang ni kan nunuk besniu kanum jia. Baik ka bajia. Laga de kesnong ne umsling dan ne nong pot lan ne boy rembong. Pai ke ba jia man ta ba bon ki khala sam la om dai ngakran ne bi tang hang ne am tang hang ne. La pi pai le site sha. Shilong le de palat nganong ye pi. Bat belai ka jia ka ne. Namar belai ngi pelong ye ki kon nganong ye pi ban duai ngi kai. Ha ka por ba duai ngi kai ye ki kon. Duai nam ta ki sim. Duai na ki ban ta ki wei ngi klat nganong ye pi ban duai. Manong try penem. Ngiklat banikai ki kon manong duai ko kon bau try un penem yang ne gajala ka jongi nawar ngim su kwaro ban gin kang nam ta kataken habang ngi duai la hikai lupai ngi kumba hikai krekot haba hikai krekot yang ngi ngano pi haba bon brek yong supet kre hakamen sim tang teng ke jing duai ru la long kum ta ban nganget hangane ka por haba u Jesu ya paret na kata jaka kita ki breu ki babon u Jesu khamot ban ya paret hane ki breu ki babon ya u Jesu de ki babon yo Babon kinong bon, kanong piyada pi perkat, haga pertai ke bamenta ke badan praspa keror ki breu, aspa keror tam de ki Kristan. Handa kanungot pat ki badai ki Kristan basisha, kata hadi ka jingkeli. Handa pi pet aspa keror kanong ya pi. Kini ki Kristan. Haga nong ba jongi kanong ya pi palat 90% ngide ki Kristan. Hana kata ni ke jingkeli yong isilong nong bot kemalong kini ki pajba na ne ki bayai bot yu Jesu. Hana uneu breu keli wong ai mano bayat nang ne mas nong bot yu Jesu leyu ukang ngakwa ban keli kini ke jingkeli yang ngi ju kang nam dau Jesu. Ngi ju pertai yu Jesu halenti sengkien ngi ju penbena yu Jesu halenti sengkien. Ngim penbena. Namar ngi kam dei yang ngi penbena ya kata. Ubarti mayas ukon jong ubadan burom wat lada ukpa ulalendat no yo isaya ka kren ka keme ka baai bun kalaban klet ya pi ngamtep utimayos balai ubu ya kan ka kerteng ya ukon jong ubadan burom ka ba mod uperkat bo unyo ka burom yala del lang ba ubarti mayos handra new barti mayos uklemem ha ka ka burom namaru nong krong manomo ukpa unso kman ba ukon ukrong Mban, unu kpa bon sukmen ba ukon ukrong. Kalong kum joro. Nagait ukpa ba habneng unum sukmen haba uyoi ya ke jengem jongi ya ke partai ba ublai wa tau kena yang apa dia pi ha ke kitab Genesis ka omangin sensyar haragi kelalong kinong krong ha ke partai. Ka Bible kong tu pendem ngon jaka bangin pendem ngon ngisa pendem kala. Bangi kelalong jongi ke partai ka Bible kong pi wat eat ya ke partai. Ngikum it palat yang ni ka pertai kumbangin sado ngalengno haba ki breu kisna yeng ki ong kumno kan ni ka yeng kan ni ka paya kumno kan scam kan ni ka bim kumno kan scam ki perkat bagin emsa nganong pi pin lej no
Sedon way pat number flash na ka yeng bas kem. Sedon pat day way ban shim ti ya kata ka yeng ka jong pi. Ngi pan scam ya ke hangane ka pertai. Hari ngim la ban pan scam ya la ka jong ka jingim gen. Ka jingim jongi hangane ka pertai ka long tek kum tau plang asun tio ken. Sam si spotlight ka ong. Ngim tikna ya ke ru hangane ka pertai. Hari ke bangingile ngi wat bet da ka batikna. Ngi pet apa ngi da tet kali ngi da pet kata ka body ka scam kat no hari ka jingkali ka dei ka body jong apa jong pi ne ka met jong apa jong pi kat no scam da pet na bar ti piang lot tak su tet kidat ngadon jor ho pi nga pang tv pi nga long kum ta da pet na bar ti bi piang ta siapa kan bar kam ta me kamen sim ka bible ka batai o parti maya sakta ka singi mar sinyo so bu jisu ya nang ta ule yu ka ang ngam tip ngam ba pingi de ba le yu hangani ka por habang iyo so bo jisu don ngin kaang ne ngin sangap jar ngin kot yo ne ngin sangap jar u parti mayos marsinio so jisu ya nang ta u suto banong nga ngam la ban le chau na mar ngamat la ngam tip nganya saka diang ne saka mon ne ngam tip nganya saka na liang hari ngatep ba ke surjo ka kalaban poi Pitep haba ka surga mi. Pitep tip na kanong kaliang. Kala banyak sa barok kaliang da. Day kata kala balik siya din siya kmat. Siya kadiang siya kamon. Kasur. Baru alay ula perta bro ko Jesu ko no David. Toy sinay nga. Ba't haba perta ya kata. Ka Bible ka ong. Kapenlong ya kita kibriw kat bakidang bot yaw Jesu. Ban paino siya Bartimayas. Kwa abanong ya pi. Ubreo ubasubot bet ya u Jesu. Unang panpai yano ubreo. Manpai siya pankli ay ya u. Hari haka kilipat bo ubreo. Umdesyo udang bo bot ya u Jesu. Hari ukalalong ubakaang na kabantao Jesu upanpai ya kidur kamat jong kibabon. Haka jingim ga jong u. Baki breo kin kan mawan pet. Mano baday. But hangani ka jaka nga nakabanong yapi. Bakini ki breo ki pai siya Bartimayas. But kuni ki breo baki pai. Jaka bakin command mo kot yo Jesu. Ki ong ayu man. Ka Bible ka ong kila ya seneng ya uban sangabjar. Kila ayu. Kila seneng. Kan mau bet haba pi kaang yo Jesu. Umday tan ki breo ki ban seneng ya pi ong nai kaang. Ubaman ru unyale ya pi ban sangabjar ya pi. Don na preng jong pi pilat temu banwan sangani ka jaseng. Pitep hara ka don bet ka jiwet hara mtakas ngi piele la ka yele beno ngan let sangani ka jaseng. Hara ka don bet ka jingele api. Pila don lupa to ka jingele. Sngo ba kema step song so sngo kata ka wan ka kam hara piang ngan bolo charor kata ngan let. Ban nganget pila wan lupa daga jinget hangani ka jaka. Amen. Barka Bible ka batay hangani ka jaka. Kini kila senang yo. Kwa banong ipi. Banlong Kristan basubut bet. Kalong ka basok ban mamawit ya pi. Hari ka kilimat pilong kiba Kristan kiba kang siya utray. Kiba yang na ka banta siya utray. Kiba pertay utray. Kibriyo kinsdang ban senang banong kani kamday karukom jongi. Don bahong yang aman syua. Balik siya pi pelong jaseng hasurok. Pimdan segi yang mana? Belai pi penlong pat hang ni hapot surak pi penlong gini ke jaseng. Nga jubab ye. U Jesu haka yang jongno le yalap. Haka yang mana jongno le yalap. Ne u yalap hasurok ne. Nga kli ya kata ka jingkli. O nga hayang mana jongno Jesu le yalap. Ne u yalap hasurok ne. Sengap ita. Yang Jesu tu yalap hasurok. Tong aladau Jesu yalap surok ukwanam kwa yang apa dia pi ban yalap. Snap ngonga kadeng ni kecing bakla bangira yo Jesu. He bu Jesu le yalap sakipait ba ngingira ikipait ba hasam. Ken mau bet ngim jubang bam yo siar pam namar ngiyong babu bay hasam. Kambang hi siar bapelat. Dia siar senong. Ken mau ya kata ka benta. Ong sayong le pelat. Kabasau lang ngi pelong ya kibreo bakinday jong kasam.
Ngi kampelong ya ki breu, bakin long ki traisnong jong ka beneng. Ki ladai ki trai jong ka sem. Lala ka jong ka kerteng jong ka sem. Hada ki kam dai traisnong jong ka beneng. Dai ka tau Paul wong. Ka jing long traisnong jong ka dai ha beneng. Ngingim tep ngi di traisnong nong no. Lada pim tep to tep ha ka ne kesngi. U Jisu khot wong. Long traisnong jong ka beneng. Amen. Pim dai kan du ki breu nga traisnong nang ni traisnong nang ni. Nga shek ki aman sem na mga nga. Kan no ski filang traisnong. Das leme propo. Proposan senam. Hadin kata pihak apa ni traisnong. Namar kam dai ka jinglong traisnong jong pihang ni. Ka jinglong traisnong jong ide beneng te. Banang tang iwan. Amen. But ka Bible ka batayang ni udu parti bayasong. Palay. Balay me kang balay me panlinyar upan kulman kala banowi kata ke jingat perit da ka bajarjar ka kalalong ke perit ke juga jikiwin na mau ne way perta manong hang ni ko Jisu kon jong David bat haba kila ya senang yo baun sengap jar pon banang imo nga bagi sakriyo trayam ngi sa senang pordang di dang buat dang le ka kam pertai undan masnang kia duai we nyam ta jong pi Shudwai bet ni duai lam tai tai budi duai lam tai ta. Hara yau tahu ba sakri u blai pa dam senang bersenang. What you sakri? What you long nong pen pat yeng. Por budi tu tai bai ga yeng. Hadin bola kalabamut tu de nong pen pat yeng teng teng yong. Bar ka Bible ka batayang ni las nang yau bau sabjar. Ngantep. Yo piro ju sa senang na. Namar pi sakri u blai. What le jeseng hang tu? Mlong. What le kom ta? Ken mau bet. Ngiwan hang de ka jaka bangin ya seng ya ka bangin sakri u try. Ngihuan tang manya seng. Hada kajing syakri ka sedang habang ngitip yu try. Amen. Bat kata kajing syakri ka yay bod bat ngiman kesngi. Bat Bible ka batay hang ne Bartimaeus habaw kaang. Habaw kaang sa try. Habang kila sa seneng ulay yu fitip. U kaang kam zaman. Fitip lada don ba kaang ya fili ban syakri yu blay am syakri kam bha yu syo. Amen. Bat ken mau ben. Unu ding ubasaiso un syakawang mau ben. Uding bam saiso unju syakawang mau. Cisen ba pi saiso aga jengem jong pi. Dan bai ba kang dia pi. Dan bai ba kran ya pi na dien. Ada kalaki kranong aingo ya me atrai. Ngasa kran bar ngasa nyu ben nam ta kerteng ge jong me. Amen. Hang ni. Nambar pitep. Nganget hakan ni kapor. Habau Bartimaeus uyos ngobu Jisu ya nang ta. Usu thôi cái này cái way, haba kan zaman siam, cái jing mật kerteng jonga, ukon jong badon borom, ukpa tengah trai ngapan leran kan jadok ngawan krong, hari hakan ni kasi ngan long shisha, ukon bapendon borom, ukpa ubah beneng jonga, langba ukon jongu Jisu Kristus, ban ngan kot ya ke kerteng ke jongu, lak bah mapiro, pila penjak borom ya ke yeng kesem, lak ban long mapiro. Maka chính em cái trong pi sngau bay barabor dan bay ya pi na yeng pi sha ong bay pi bam ler kam pi balong kum ta teng na preng si para baro kia bit kia biang lot pi maroi pim biang pi sngau la jong kum sha kan taj pi sngau haladim dan kame ba ki briwin kan taj pi kesnang man kan taj la di namar pi sngau banga ngampoi sei ka jing em jonga ka kot tang kum ne Barteng-teng lah bu ya pi ke kerteng. Ngakan mau don way perlok ngah kerteng innocent. Kabamut jenglong lui. Harus di badak aja. Tapi kadai kai ke bangi don ke kerteng ke jongi am. Ngi empat kompong bani ke kerteng jongi. Teng-teng don kerteng clever. Kerteng bestart. Harus empat ke jingim babiet. Don lala ke jong. Uniu Bartimaeus ke bejingmut. Ukon jong ubadon buram. Hari UM ke jingem beperjak buram yuk pa namar umakia surok lang babau jong krong bau kepau jubo ya uang ta. Upenjak buram. Yodon kikme kikpa hangani ke jaka. Yodon hangani ke por. Bapi sutu bapi jak buram namar jong kikon. Ya ke ega kerteng bapi pibo kim em gam ta. Hangani ke jaka Bartimaeus em. Hari hangani ke siu yo ngobu Jisu ya nang ta. Sedang ban pertama nang ko Jisu. Kono David tu seneng yang Sya seneng, Martin seneng le uperta kam jam jusho. Bar kacing perta ke jongu ke benungkong ke letang sakit pai ba. Hara ka ba are ka uperta kanong ya pika penlong sendon bau Jisu te haba ula yeng ula hukum
Kapenlong sendon yu Jisu bo unyeng. Hatu vida kaang ma pi sha utrai kapenlong yu utrai ban yeng nam ta jong pi. Ai hakani ka no pai sngi. Habangin ngin kaang sha utrai. Utrai unyeng bat ngi hakani. Ngam tip piwan da ka jingkit ayu da ka jingpang ayu da ka jingshitom ayu. Ne pidon kam ka jingdwai ayu. Hari ngatip tangan ni ka way haba pisdang ban kaang sha utrai. Pisdang ban dwai sha utrai. Utrai unyeng bat pi. Hakani ka jaka uji sudang ya ngono fi babon ba ki pa ki ya lang ang ta. Para ba ya nang ta. Tin jong blai ko. Une ubreu ka ang sisien. Ki ong ngap jar. U ka ang hakabaar. Kapelong sendon uji su bayeng. La ba pila ju duai pimpat yo ya ka jubab. Wat sange ya ka jing duai. Ka ang hadu pinda yo ya ka jubab. Amen. Ka ang hadu banong try ngatip men jubab yang ah. Tin ke jong play ka ong ni. Bo Jisu aba ula yeng ula hukum ya ki banuan lam. Lara fi pulih hakani ka gospel jong Markus uda ong kum ni. Uda ong ya ki. To ki kot ya ki but ka Bible ka ong te haba ki la late ban kot you Bartimaeus. Ki le ong ya u. To kermen to yeng ru u kot ya me. Nganget hang ni ka por. Kita ki pai ba baro ki ba ong ya u ngap jar. Mentah ki kendet nama Jisu. U pa kot you Bartimaeus. But aba u pa kot. Wong kum ne kita ginong kot ki ong yo. To kermen to yeng ru u kot ya me. Along fi kum shakri jong utrai hakani ga no pai sing ong ya pi kum jo. To kermen to yeng ru namar utrai u kot ya pi. Kermen au utrai to yeng na kata ka jinge ka jong pi na ki jinge na ka jong pi. Namar utrai u kot ya pi. Hakani ka jaka ula ban su thu ya ka jingmut jong ka kerteng. Ukon jang ubadan buram. Uta ubadan buram. Ukot ya ukon. Ujisu ubadan buram. Ukot ya pi. Gokon wan hanga. Tu kerman hanga. But Bible ka batay. Ubarti maya sakata ka por. Ada kot basan pom gospel Markus no masipo. Ulaw no iya kata ka jan krong ka jango. But ulaleng. Bertrai ulah kali yang ini, mekwa ayu. Kita bujubap tang kawai, ngakwa man kia. Lada uang, ngakwa pisau lah ai pisau, ngakwa spa lah ai spa. Pan kike ulah yo, hamau Jisu kali mekwa ayu. Koba, ka Bible ka batay. Haga Testament berim, yo Solomon ublay kali ni kajing kali, mekwa ayu. Markani kajuk kajing kali, kam kali cu, yo kon jong usim. Ubakerteng us Salomon hakat testament berim. Ukon ngalaman ng fi badon buram. Namaru David uday badon buram. Haray mentala kali yang ni kecing kali na u Bartimaeus. Ukon jong Utimaeus. Une uday u nongkrong. Bad kupali boya u hakat jakaban krong. La kali yang ni kecing kali mekwayo. Ngasgo hakat ni kano pais kiu tribe kali ya piro. Pikwayo kukon. Pikwayo. Hakane nga no paiski lakali. Tapiro, pikwayo. Pikwayo ko kon. Ngam te pilang kristan ki baklo piju ka ang neam. Ne fishuan hakane ka jaka banong ki pastor ki da dwai kilong kum ta hoy ngitep da dwai kilong. Hare nga kwa ba pibin dwai. Pibin ka ang na mau try udan hakane ka jaka. Maka Bible ka kular ka hay bang yesang arna line haga kerteng ka jong try hang tau try udan paru udan hakane ka jaka udan hakane ka jaka paru Jisu ukali yo Bartimaeus ngasuto bo play un kali yo Solomon namo Solomon ula ai ke cinknya deki hajar kilang berat hanai belai pat ut kali ka deki jok ka cikali ya u Bartimaeus Male ayu mau ne. Usalman dah kata testament berim. Ulai ke jingknya. Uni tu kelamai. Hoi umla ban ai ke jingknya jong kilang berot. Hanre ulai ke jingknya jong kerimiang sentur ke jong o. Lang baba ukaang. Banong ko Jisu. Ukon jong David tu sen ay yang a. Bat kapelong yu Jisu ban keli. Wat hapedeng jong ke jing siapan sengap jar. Uklam siam la senge. Yo piro babon sen piong ngadon pun ki jingele ki persenge yang ai ka ban sakriyo ble. Wadong sange kang kam jam mau try uni keli abi.
Kay me kwa ko ko. Mas tonat bau ni ujubab om ka baken jado. Ujubab ken jaman sim. Wang banga dia imat. Namar bale hitep. Utep baka kamat kadai ka jing shai jong kamat. Wang habashi sin ngayo ka jing shai. Nganum shong shu hakane ka jaka ka badum. Bangan em kumubriu ubala shai. Amen. Baik teng-teng kay bangipan kaditang baken jado. Kamdai ka ken tau try. Ngini pai siya utray hakane ka por ka bamanta. Ngini pai siya utray hakane ka por ka bamanta. Kadang ro kanika chingruay siya pangu party mayas. Habang gilet ya ka bangil ruay hakane ka chingruay hakane ka por. Ay kanika chingruay kan long hakale jong ka ching doay. Namo utray udan ni ka banle ki ka bakraw. Udan ni ka banle ka bakraw. Hakane ka por ka bamanta. try wisnei u Bartimayas. Unisnei ang iro. Wanu mai hakani ka no pai skibo try unya light ni. Yung ngim ju kaang. Ngim ju kaang siya try. Ngapim ju caught you try haka jingem. Yo hakani ka janmet piong. Ngadon kam ci siya utray. Ubarti maya susu thobo ang ladaw try wi ay lat jagan ikaski. Ngangan sakot haju. Hani utray un poino siya kaway ka banta. Wanganum siya ya kata baru wangan caught you try. Wat lada ki siya usya penkang. Hani kloy ya ka bankang ika sentur jong u badu kaang. Yo hakani ka. Janmet pisu tho piong ngadon kam you try. Ngadon kam you try. Pidon kam ya ka ching snai ka jong. Pidon kam yo. Yo bon se pim jukang. Pim caught yo pim duai. Ai kini ka por. Kani ka por sa ka ching duai. To ngin le bani duai ha kani ka por ka jaka pa pidon. Ngin sedang man duai manong kmi sa utray. Manong try snai ya nga. Try snai ya nga. To ngin le ka bani duai lang kani ka por mentaken.
Try Jisu ingi wan hangani ka po. Yang ka banay ngo try ban man may melong try badap na ka Jisu nay. But may snay yang iya try. Ngikat ya may try hangani ka po. Ngikat ya may try. Ngikat ya may. Namar gitep atray jar bakot kerpa de kerta inge jome un yola jem. Ngikat ya may atray. Namar bosen gila sabjar par gila shumakya hagane ka perthai. Hagane ka chanmet ngikat ya may try. Ngikat ya may try. Ngikat ya may try Jesus. Ngikat ya may try. Hallelujah. Pi barok ki bawan sini saya kemat pila pen bot lem ngani ka jing tuai bat nga manong. Jisu. Kon jangu David. Isnay yang ah ngani ka janmit. Penem yang ah. Pen kia yang ah. Pelaj yang ah. Try. Tau tmai ya ka jingem jong ah. Bat ya ka yeng jong ah. Pen kela try. Nga kemi ya ka jing snay na me. Try. Senai yang ah try. Play ki kemat penjaman sim jonga. Bangan yo iya me try. Ngam kuai ay de try la dona me. Wana ka jingem jonga. Penkela try. Ngangnya try. Haba me medan bat nga. Ngano mem show ka jo ka jingem. Haringadem ka jingem ka batmai. Hamekan. Agar thank Jesus ngadwai. Amen.